Hadu lai pungut ki pastor lakem no dakari China namar ki kam syakri blay jongki. Ki pulit kari China ki lakem no da ki pungut ki pastor jongkawai na ki kunhun balang. Bahe tam jongkari ki bala syak pencari da ka ain sorkar kabala penmi ia ka jingting ka jing pensitom bat ka jing ban benbiang ia ki kunhun balang Kristan. Kini ki jing syakem ki la penmi ia ka jing penrem nau sembut menteri kampoyeng jongka US kata Marco Rubio namar ka jing yadai hapeng artli kiri ki bahe haka perthai kadang yai peteng banang sniu syusyu hapeng katma ki kam khai pateng kabala jurba. Pastor Ezra Jin Mingri jongka balang sian ula syakem nakaying sa jong uhi ha beihai haka jela guansi syatai lamingi jongka China haka tayo baladep rengkat bat ki pungut ki weipat ki nongyalam balang ha Beijing bat na ki santeli ki weipat ki jela ka sorkar China menta ka dangpej benya yo kita ki lai pungut ki Kristan bala syakem ki don ka jingedei ka network bat ka balang zion ka balang yeng ka ba klem ai jingbet da ka sorkar kumba ar pungut ki pastor bat ki nongyalam balang ki dangsa ha patok ong kit khod jongka balang kani kadai kapor kaba penklumar bat pensngusi shibun ong usen long pastor jongka balang sion jongka China uba pule ha US kani kadai ka jing penkheng kaba shirkai ya ka jing lait loit hakaniam kabala tho hakariti sancar jongkri China ngikwa bagi pastor jongi kinsya pelat no mardor ulong haka Associated Press watlah ka China Communist Party CCP ka bomngej blay ka sensyaria kari China hendrei kaniam Kristan kala penek pensa ya ka jingdon juga hapo jong ka kari ha ka ba ka jingkhen omduna ya ki laipu pra million ngut ki Protestan bat riu million ngut ki Katolik ki badon hapo jong kari China u Presiden Xi Jinping ula syak kentho namar ba ula pau nam ha kumno ban pendu jaj ya ka jinglong lanjut hakaniam hapdeng ki Kristan ki Muslim bat ki jaj ben riu rit paj lengba ka polisi jongka seng komunis ban penkelaniam jubor ya ki pajba u Presiden Xi Jinping ula penboru ban penlong sini ya kaniam dakaba dawa ya ka jinglong bayaine haka CCP bat ban penduno ya kano ka jing persya ya kabor jongka halor jongka jingim jongki brio kani ka jing syakem kalong hadin bala penbena thmai ya ka ain troikam jongki lengdo niam haka internet ka ain ka bala penmi haub nai naitung ka ong baya ka jing yala haka internet la ban le tang lengba ki website ki application ki forum ki bala seng ain da ki kenhun niam ki school niam ki temple ki monastery bat ki yeng mane ki badon ya ka license ain ki kendon ki treikam ya ki lengdo niam jong barok pratli ki niam bala itu da ka sorkar kentup ya ka niam Katolik bat ka niam Protestan ki bala syak ban le niam hapo kari China ka Beijing kala pensitom bi anye ki balang Kristan ki bala duit hakini ki post nam baladep da ka ba penjot ya ki ding phana thang ya ki Bible khang ya ki yeng mane bat hukum ya ki nongbut ban soy ya ki kot kisla ki bak kentaj ya ka jinge jongki ki nong ya ki hok long briu man briu ki nge badak ki pau million ngut ki nong China ki lek syak ki yeng mane ki ba persya ya ki kendon jongka sorkar China ki baptha ya ki ban nge ban mane tang ha ki balang bala penrung kerteng bun ki balang ki badon hapo khendo ki lasya thombor ha kapor bakadon ka jing pensitom bi an hakari China borok kawai ha usnam arjar khatra batla khangno ya ka jaga mane bakongsan jongka balang zion ya katai ka balang laseng da pastor Jin ubala tipru kum u Ezra ha usnam arhajar riu ha usnam arhajar nyo hadin baula ino ya ka kam pastor jongka balang Protestan hadin ka jing pensitom bi an ha barok kawai kari ha usnam arhajar khatpra ka sorkar China kalabu ya ki jingkhang ya kalit kawan jong u pastor Jin kanang ba un omla ban lejngo ya ka tengah jong u bat ya ki laingot ki khun ki bala lej ban syong shnong biang hapo kari Amerika ha kapor jong ka klam coronavirus ka jingdon kit khot jong ka balang zion kalana ki hadin bakala penlong ya ki jingeseng duai online kabala perking ya ki bangai ki bomla ban lej mani blay haki balang balasya da ka sorkar
ki baju khang ya ki jingkhang jongki namar ki jingkhang jongka klam kumba kalong mentala antat baka balang zion kadon san hajar ngut ki nong mani man kapor hakeleng ki nong ba ki bajan san phau teli